Na ka liang ka HYC Mawphlang Area Union, ha ka jingïalam jong u Bah Bijoy Nonglang, u President, ka la leit kynrai ïa ki bar jylla ba trei bylla ha ki jaka trei jong ka PHE Department bad ha ka skul JNV Mawphlang, la lap ba bun na pdeng jong ki nongtrei bar jylla kim don ki kot ki sla kiba biang bad kumta kum ka seng shisyndon ka la beh noh ïa ki na kitei ki jaka trei bad baroh kiba wan bylla khlem kot khlem sla ki don haduh 17 ngut. Ngi na ka liang ka HYC Mawphlang Area Unit, mynta ka 13 tarik bnai ba 3, 2026, ngi la ïoh ban wan peit bad jngoh ïa artylli ki jaka trei hangne hapoh ka area ka jong ngi, jong ka dong ka thaiñ ka jong ngi, ha ryngkat ka jingïadon lang u Secretary, Vice President bad ki dkhot bad ki para member kumjuh. Te ngi la lap artylli ki jaka trei ba ki contractor ki wan ïalam ïa ki nongtrei kiba nabar ba ngim tip ki wan nang ei na ei. Namar tang ka Aadhaar card ba kin pynshisha ba ki dei nong India ruh kim don. Nga ngi kylli sa ïa ka labour license lei hangta hangta lei ki nang kulmar. Te ka jingeh ka long ba ki contractor lada ki wan ïalam, contractor lane ki company lada ki wan ïalam ki nongtrei kiba nabar, sngewbha da pynbiang ïa ka labour license, pynshisha ki Aadhaar card, voter ID, lym kumta na liang ka seng kan ym ailad, kan ym shong kli kti ba phin wan ïalam ïa kum kine ki briew ba ngim tip ki dei ki nong India ne ki dei nangno. Na kata ka daw ngi na ka liang ka mynta ka sngi ngi la ïoh syndon ban beh krad ïa kine ki bar jylla kiba ngim tip ba ki dei nangno. Hapoh PHE ki don kumba 11 ngut ei ei, bad hapoh skul JNV ki don kumba hynriew ngut. Te ngi na liang ka seng ngi kham ailad ïa ki ba kin nang shong ba kin trei, ngi la beh shisyndon bad ngi ong hi ruh, nda phi la wan biang sa shisien, pynbiang ryngkat ka kot ka sla kaba biang, lym kumta ka seng kan ym shong kli kti. Bad lada jia kaei kaei, ki contractor lane ki company ki hap shim ïa ka jingkitkhlieh.